Ka Tersat Area Sports Association TSA haka arhun riuterik nailar arjar pulai. Kala pli ya ka perda jong ka samoi ialehkai phutbol ka jongka. Ka bakentup naduk ka kerdan ya kun jong ka first, second, third division. Ya ka bala pelong ya ka hamadan sok jursau tersan. Ha first division ki kunhun ki balayok ban yashim benta baro ki long khat artli. Ha ka second division shipotli. But third division ban penyak hun ya ka hakadur ka knockout. Badon omduna ya lai hulai teli ki tim. Ugongsan balawan banpli ya kaperda kani kelempung ialehkai dai ubat Lipstar Rani badai principal jong ka Tersat Higher Secondary School ha ka balawan ban yasak hilang da ulingdo ka Himalingyong kinong yalam jong ka HYC KSU FKJGP Tersat bat kinong kitkam jong ka Shnong. Ya ka Tersat Area Sports Association laseng ya ka house name arjar new. Bat bakalayo ya ka jing itu na ka Meghalaya Football Association house name arjar khat ar. Ka banadu ka snem bala steng ya ka bat bala itu da ka MFA kane ka senjuk kalala ban kan yai penlong ya kini ki lempung ialehkai klem sange. Ha shua ban Sdang jong ka jing ialehkai layok ru ya ki jing kren na kiriu pau khmat bat khamtam na presiden ka TASA uba Phutbol Rani kat baya ka jing yalang lapen yai da uba RA Rangslang General Secretary TASA.